yapi baro ni wanlam yapi shakani ka program Doctor Speak halor kapang ka Tika COVID ka Jingtreikam bat Jingiada naka. Hakani ka program lai shimenta bat ni I Dr. Rappan Care Marwen ibdi Junior Specialist jong ka Public Health Office jong ka District Medical and Health Officer West Khasi Hills Nongston. In batay pinya bat ay jeng tip ingi hakani ka benta halor ka Jingtreikam jongi bangin yo ya ketika COVID penyeda na ka jingyap bat jingshitom haka jingsha kta jorjong nu knyang jingpang coronavirus. Te kublishibun Dr. Marwen pilai shimenta hakani ka program Doctor Speak. Te Dr. ka jingkli ka baningkong jonga ya pi ka longken. Kanika jingshna yu COVID-19 vaccine nei kala asyam kloy pawanshna hapo arsnam. Nei, dia kumnungin la banate pancanya baka mRNA vaccines kiba balak pendan kam dak start sayan menta kalong ka basngan. Dia kumu doktor pila ni emban batai bat ajing syai halor kata. Okay. Rishibun kong. Te ningkong ngasotu hi babun ki brio ki kisngau tieng bat kisngau kuslai ya kanika jing one kloy uni vaccine. Namanado ba one telep uniu klam COVID-19 haki banai basdang jo uniu arhajar arpo nado nak tu hi keniki start science kilaya le ban wat bania ban yo uniu COVID-19 vaccine namar ba borok ki jingpang gi bathamai hi kadon ga jingjenjar bangin yo bangin shem ya ki dawai bat ki la jingiada ti kumbalong kanika jingwat benia iki vaccines jong kiwe ki jingstom kani ka jong COVID-19 bade namar ba fitip hi hado nado kapor ba sedang ke labon ke jing yap jong ki brio labon ke jing kibon ki brio ki balayo ikani ke jing pang ba kila do de ki pau lak hajar ngot ki minsim brio kila do tina kata ka daw kani ka bangi ong kanika vaccine trials ka jingwat benia ka jing test yang new vaccine kalong fast track ba ong katin padang fast track mo tegal apen state apen kloy tina kata daw baro kini ki jing wat benia kila khamlong pen state ke namar ba baro hi kini ki vaccines lani ki dawai ru kin hab ya ding ba kita ki 4 stages of trials ken mo ka be gran ka ta ka pre clinical trials ka bade haki niki laboratory lagi niki jaka puli mau kista kini ki labs jong kini ki bawa balik research ti ningkong kanong hang tu kin pet ka biang yang ni dawai hadin kata kin sawanra sa hak hindiat ki niki brio ki ba yo ki jing shitom jong ni COVID-19 hadin kata ka phase 3 kanong hak niki brio ke ba khambun ki ba klan ki ba shat bat khadudu kin penwan ki niki jing test ki jong ki hak niki brio ki ba long normal kumangi ki yuti baro hi kini ki vaccines ki bala penmi hapo India ba sapo sabaru kala kloy namar ba ka jing ka daw kalong ba bauni u COVID-19 ba wan hakni arhajar arpo ulong ba takrab ha bat ubala penlong ya bun ki bri baniap na kata daw kani ka trials lani kani ka jing test jong ki kila kham pensted bat kadang ka emergency use bagi ong ba nakadaw ka jong ka jing yap pelat kibun ki brio baka jing shitam bun ki brio kilapan kloy ya kenika ki trials kin banle ti kim ngimdan kam hiban kuslai namar ba baro hi swaban pinmi sha ki pajba bat swaban pinmi sha ki general population bangi ong ki la clear lo ya kita ki 4 stages of trials and testing ken kita ki saw benta jong ka jing test jong niu ya ka jing bha ya ka jing treikam ba ya ka jing long safe jong niu vaccines tingim dan kam man kuslai hi ti ada mentang yo hi ba umbun ki ba yo ya ka jingpang na ka daw jong new vaccine ni long ka funding ru ka ya cha ta ka daw hoi ka taru hoi ka start pan vaccine hoi ki jing stam ki ba men shwa mo namar ba shong no ki namar ki don ki jing stam hakatin pareng habar WHO ngi ong ki neglected ki bala asya ki jing shitom ki bala asya ino ben baka research ka jingwat benia kam daya state kum ka malaria kum ka TB ru ka duna ka jing kum ma fi ka funding ka jing yo pisa bat ka kibun ki brio ru ki bamda patiaw than shu ti hende yo ni COVID-19 bede namar ka jing jur jong ka jing shitom jong u
namar ka jing shimno e ka jing yem jong ki babun ti baro kini ki start science baro kini ki ri bala kham phang mo sa khamat ki bala kham develop kila IT lut kila le lut baro badan kam nak tada ngi sa yo kham klo uni ke kade kata ba batai mo pi doktor mo namar ba kala khata si sai ka jing imbri ti ki hap wat hi kalat panyadane te khobli shibul haror kata ka jing batai pinya jong pi ka jing kli ba ar jong ai pi pat kalong ba kumnu ngin la ban shanya ba katika kanum bu ingi ha ka jing ma na ki jing shitom ne ki jing sha khata ba pher kum ki side effects ne ki severe adverse reactions mo ladangi aya kan mo bun ki bri ki tiek halor kata ni tang shiyo iti biong klik kendiat ki ong ba kumnu kumta banglayo ikatika ru ngadang yo ini side effect ti pila ban batai shai halor kata ti ngi ban so thu ba uni ude hi udawai ba ladangi di unu dawai ru wad udawai biong klik ru lani ngun su batai ko udawai biong klik teng leng dangi di thli kpo ka su ko kpo mo ka bam gastric message ong namar ba kitu ki dawai ngi di bendi da bam ti bat kini kitika khulung ru man mga thrai bun na ki kimi ki pa ki bala yalam ki khun cha poki hospitals ha ki sisnem hadu sausnem ngi ken mau ba dengli Tika ki sisters ki chong ki doctors ki chong bu lu pau ni paracetamol lada idon jing shit sa ai ni ti kum taru ka ju hi yauniu tika covid-19 bon ki brio bat bon ki brio kila banyo bat kila don ki bayo ru wat mangaru nga shitmet nga khamet hadu arsngi hadin bangai nga sim yo first dose te kita ki side effects ki bengala tip lupa kita nadu ba shwaban IFV ru nga thrai ya baro ki brio ki blayo itu tika kila ong ki sisters kila ong ki doctor ba sibet janmi lani lashai kasngi phila bandon ga jing shit phila bandon ga jing khamet te fi sim uni paracetamol sadi uni paracetamol te kita kide ki side effects ki bala ngila tip lupa ba ki bala long mile bat ki banum pinthut ye fi hadu katak ta tingim dei ban tieng bat ngim dei ban artatien ya ban sim tika tang na ka daw jong kita ki side effects ki jam no hi hadin si ha kin jam no kuma ong mangaru ngasu di paracetamol arsngi hadin ka arsngi ngala jam ngalong normal ngam ratio tinga suka ban ad ru hangni ba namal babun ki brio kiting unitika covid-19 hendrei ladang isadat kso ngisai li ai hamili ai rabies ti wan mangaru sujarang khat ba hakini ki banai arbanai lai banai ngasadat kso ti hak to por nga ai uni u tika rabies ti hak to por ba ai tu tika rabies su ngadan gajing khamet malu mala umde kat kumu ku tika covid-19 hendei kajon gajing so pher namar ba ngide ban so thu ba uni hi de udawai ubalong pher na kamet ke jongi ubam de normal ya kamet ke jongi tingin sngo hi jing sngo malu mala ti ngim de ban tieng la ngim de ban kuslai ya kata ke kalong kumju hi haman ki vaccine kalong ni ruan kumju hi baro ki vaccines kum ki khulung jongi ru kum ki khun gumang la batai mane bagi yo ke tu jing shit ki yo ke jing at hang to hapo jaka inject ti iski sisters ki doctors ki ong su phamen lani issue ai tu paracetamol min miet hatu kasngi ba fi ai inject but kasngi ka babut hadin kata fingi yo ihi bagi khulung ru kim lele hadin katu ki yat ki yeng kisu pang ta hai tu isngi ba ai inject hi masu kade kata batai fi doktor ne ti kanika jingkli jonga pat ka balai kalong ba ka jingmut ayu lada ki ong ba katika bala ayo jingbet na ka World Health Organization la ban ai ban pindan kam kerke ha kanika klamba Jikutu ka ong ha ka krim parang ki ong emergency use authorization ti kumang la batai mene ba ka jingwan lin shop sindet kensan jong ni covid-19 kala penkendit ya baro namar ba ngi ba wat kiri ki ba syakhamat kiri pareng mangi ong ma ki bala roi la par ki wat makiru ki bun ki beri ki ba yap satu ki bun ki jing shitom mo ti kani ka emergency use authorization kamut ba watla kum ki sautli ki benta bagi haban clear ti de kila clear tang khendiat henrei na ka daw jong ka jingbun palat jong ka jingling shop palat jong ni covid-19 ba ka jing yap palat ki brio na ngathrai fi kan mau ha ki March April jong 2008
bun ba de ki pho hajar ki yap habaro ki dim ong tang ha India la ni ha China ka ba sedang tu jing system wat syagiri syari bilat la ni syari Europe ru bagi ong na mo syatur ki bun ki bayap ti nak ta ka daw kani ka emergency use authorization na WHO ki la ai knang ba ngin yo ai no ha gitu ki brio ki bala yo tu jing system bat ha gitu ki jaka ki bala bun balat ki ba system knang ban penduna ya ka jing yabit jong tu jong COVID-19 ha gitu ki brio basa ha gitu ki jaka ken ti nak ta daw fidakan ma ha gitu ki por bangi sedang yo COVID-19 ngila ai chwa ye ki ni ki healthcare workers ye ki ni ki frontline workers bangi ong no ki nong trei ka kot ka khia bat ki ni ki brio ki ba trei hakmat jong ka jing ele jong ni u ya ka jing ele jong ni ka thama naman taw ni COVID-19 ti ka tu ka emergency use ka litang hiti por hi namar ba kini ki ka research kampat da deb ha but hendai ki la long safe ni man ong bang ki shu ai sindat hendai ka ki vaccines ka la long safe hendai ya ki general public ni pa long but penon kam tingi ai sho tang ki healthcare workers can just for emergency use tang ban penduna ya ka ni ka jinglen shop but ka jing sim ya ki jing im jong ki brio nau ni COVID-19 nama gitu ba kam tur sak khamat ho namar ba ki nong trei ka kot ha nama ki nong trei ka kot ka khia kini ki nong trei hakmat ki frontline workers bangi khot kitu ki brio ki ba muta ki bala ki ba hablet do yap bat men sim ki ba hablet hakmat jong niu banyale yu jingpang namar ba ki brio kum ong no ki we aru brio ti ba shong me haye ba yu bam expose ni bam don ha jan la ni haki brio ki ba pang yu ni COVID-19 kai kadai kata ba time fi doktor ti ka jingkli jong ka basa kolong ba ngadon kam ni em bandang shim ya ketika covid wat ladang la de yo covid ru bun ki brio kim sngu thu ban ba halor kata kan ti phila ban penchai ma pe ho ti kani ka jing yo jong ni COVID-19 kat kum ki jingwat benya menta ka ai phi ngi namangi ong namakumu ni u gini jingpang measles mo haki kena bakatu ngi ai ngi yo ka lifetime immunity mutta ka jingiada ladangi la yo ni nyang persit mensua bangidang rid ngi yo ka jingiada ka ba pura serta jingim ti yo COVID-19 ru we bangi la yo itu COVID-19 ka don kani ka immunity bangi khot kani ka bor jingiale ka ba utu ka to ka jingpang hi kala pin mi hang ni hamet ka jongi ban yale itu jingpang ti katu kala bandon bat kala ban yale persya ya ka jingwan biang u COVID-19 hakamet ka jong fi ti henrei kat kum ka jing syam menta katu ka immunity la ni ka bor jingale ka bangil yo nau tu na katu ka jing yo jongi yau ni COVID-19 kam the day ka ba pura na kata ka daw wat la ringila yo ya ka COVID-19 ru kat kum ga guidelines menta hadin lai banai ngin hab ban ai inject biang shubu filai sim ka first dose ru hapdeng ka to ka lai banai pa fi hab ab second dose fi yo COVID-19 kam ni leire la da fi klan fi shat hadin lai banai jong fa fi yo COVID-19 phila ban sim itu second dose ti doktor ubri ubaladap ai tika udang la ne em banyo yu knyang jingpang bat balai bat nakadaw ayu ti kataru ka long kumju hi ladang ila adap sim ketika subuh kumangang adap sim baru atli ki second dose hendai nga trei hapo ka kot ka khia nga lej office nga lej hoki hospitals tinga kumnu ka don ka jingduna ha ka jingiada ha ka jing yada ka jonga ka jing dengmas lani ka jing sat kiti tinga yo uni COVID-19 tinga la ban yo namar ba uni utika ngide ban senguthu ba umde bun long penong bulletproof yang ma bangin long covid resistant mo ti ngila ban yo COVID-19 henrei namar ba tu tika bangala ai baru arsien ula penlong hakamet ke jonga ula penmi hapo met jonga ya kitu ki benta jong kamet ban penyale persya yau tu COVID-19 tinak ta daw ladang yo COVID-19 ru ka jing stom kanum jurgen na ta daw fi babun menta namar bun ki bala yo ni ya baru arli kitika kin yo COVID-19 ru kin song hayeng kin kim dan tangga biong clear ru kim dan tangga jing thamet ru namar ba ka met ke jongi kala along kumong kitin pareng long prime ka bala along bapen kre ma nama ka utika hi kri kata hi ka
kada beli bangi ayu tika bangan ba kamet ko jongi kalong pen kre lupa ba hakno nong por lo dawan uni covid-19 ngila ban yale persayu uken tina kata daw lada ngila ayin jakru ngila ban yo lada ka jing kadon ka jing duna ka jing yale ka jongi ban yada but lada ngiyo pada ngimde ban kuslai namar ba wei bangila ayo aktik ki atli ki dos lada kamet ka jongi ka klan ka sa nginum sitom kum gitu ki brio ki ba sitom la ni ki ba poi hospital ke kadi katamu uya dai ngi na jing shakta jur nuk nya jing pandai ti doktor ka jing kli ka ba san pa kalong ba banyo ya ka jing shong shngan ka ba biang nei hapdeng ka met ka phat ka ba kot ba khia da ka ba baro ki wan chakmat ban ai tika pat banyo ka jing ya da ba purane kalong ka ba don kam e but ya kanil atip kom ka induction jong ka herd immunity nei ban kiar na ka jing bet ki jing pang ba pher but ladang yo ya kan ka herd immunity ken ngila banya daru wat ya ka jat vendru ka batlot pat ka berpat ban pen klan bor ya ki nei ladang yo ya kan ka vaccination te kumi doktor phila ban batai ke e kata ka herd immunity but kumno ngila ban yo ya kata bangin yo ya kata ka thong ladang ngi baro ngi wan chakmat pan aya ketika okay te kabalingkong ngi de ban so thu ya ka e kan ka herd immunity kani immunity long ka de ka jingiada la ni ka bor jingiada te kani ka herd immunity kau kalong ka jingiada bangila banyo subu ngidan ha yeng ka jongi siphongut ki long ki basa ha yeng ka jongi te subu prangut ngila prala ni khandaingut ngila vaccinate te tangi wei subu I don ka jing sitom imla ban vaccinate te itu iwe brio naka daw ba idon lah ka yeng ka ba baro kila vaccinate muta ka jingyo ka chance lani nomno ka chance jong I ba ila banyo covid-19 kala aduna ken nama baro ki brio ka badan ha pulun ye I kala vaccinate lod ti unda wan uknyang jing pangru kinayo ki ba sarut nama kila vaccinate kinum sitom than mat kinum la ban pen sapriang ya tu uknyang jing pang ti kungtahi ka kumkata ka konsep ngila ban wanra bade haka snong ka thau ken subu haka snong ka thau lada prapho hadu khandai pho percent jongki brio baro kila vaccinate lod ti tu isi pho percent bade nakadaw ba isa haka jaka ka ba along 90% vaccinated ila yo no ka jingman toy jong ka ni ka herd immunity ken ti katkum ka jingele jong ka WHO bat jong ka sarkar India ba ka sarkar Meghalaya hi ngele ban yo e kata ka 75 to 80% khnang ban yo e ka ni ka herd immunity ken namar dangila yo e ka ni ka 75 80% bade kito giba myo ban vaccinate du naka daw ka bamla ban kiala ne na gidaw ki babun kinyo e ka jingman toy jong ka ni ka ya jong ka jing kinyo e ka jingman toy jong ka jingiada no ni covid-19 ken ti doktor nga shu kwa ban clear pi kendiat halor ka ni ka pre-Christmas 100% plan of vaccination nei ti pila man patai shai kampanya halor kata namar kat kung jing I jungi ki kot kubor but ki media channels mo ba u Prime Minister Narendra Modi jungi ula ong ba ngindon kam ban rat ding khong ni ka knyang jingpang ladangi yo ekani ka 100% vaccination day plan te shwaka Christmas ken ti kum I doktor pila ban patai halor kata ti ngathai kat kumbala pen I hapo ki khubor bar hapo ki media I Prime Minister Badan Buram jongi ila ngidon kani ka review meeting hakalai tarik jongbaro ki ni ki jilla ki baduna ka 50% vaccine coverage ti ka jilla ngi si banong ba ka jilla ka jongi ru ka hab hakata bar kadon ka ki bun ki districts ki hakani ka jilla ka jongi ru kidang duna ka 4% ti katkum ga jing yalam linti bar ka jing lamprang jongi Prime Minister jongi but I Chief Minister Badan Buram ru kini ka pre Christmas 100 vaccination plan ka mamut ba khnang bangin yo ya ka Christmas ka ba sngan mat khamtam ngitip hi baro ba hangni hapo Meghalaya jongi kani ka port lang gadi ka por bania bam bania khawai mo su ongno nama ka Christmas ka wan ti bun ke jingya tho song kurim ru ki dan bun kini ki festivals mu su ongmo ti khnang ba ngin yo ban celebrate ban ngin yo ban yo ka Christmas ka ba sngan
i Prime Minister but i Chief Minister jongi ngila don ganika pre-Christmas 100% vaccination plan so that ngila ban penkloi but ban yale ban tri kambania kanang bangin yo ban vaksin ri baro kanang ba ngindalet kumane bang yong gadan ketuk herd immunity kanang bang ngindalet sedukan ngindalet seki yengmani ngindalet seki jaka pensngobha nginum dan kaman khuslai shu ya uni COVID-19 ti katang kata bangin yo kita kaditang kanika jing Tika hi bangin la bang yo ka 100% baro ki beri ban Tika kati kata ba omo pimu namar ba kat kum kini ki la apoi ki positi ki festive season la awan te la da ngim tre banya bet dingi kwa banya chakmat dingi don kam hi ka jing Tika dai ti doktor ka jing kli ka ba next janga ri phi ka long ba kat nu por kan simpat banyo ya ka Jingiada ba pura hadin mingi ladap ya ka covid vaccine ti the fladep uni first dose but second dose hi hakumba kan simpol kumba lai sau tayo kanang ba kaniki kamet ke jongi kalala ban penmi ya kitu ki nginong no ki antibodies kumi khada phareng mota kitu gidi ki benta jong ka snam benta jong kene ka met ke jongi ka ba dei saphang jong kene ka jingele persha ya ki knyang jingpang ti kumba lai sau tayo ye hadin bangla yo second dose jong uni Covishield bangi yo hang ni hastit Meghalaya ti hadin ka lai sau tayo ngila kamuta ka met jongi kala don kini ki antibodies ani ki niki tiar ba jingele ke kabala pura ban yele persha yuni COVID-19 dia kumi doktor pila ban chubatai khamshai halor ka jingdon kam ban ai ka first dose but ka second dose bun ki briu ki klumar halor ka tamo but bun ki briu ki ladap ai ka first dose kimwan chu chakhamat ban ai ka second dose ti kumi doktor pila ban batai ka jingdon kam halor ka first dose but ka second dose ha ti kumbang ong ru ba uni first dose unchu penmi tang khendiat unum penmi pura ya kini ka yakini ki amount mo yakini ki amount of antibodies ka met ke jongi tina ta daw ngidon kam ban ayuni second dose khnang ba ka jing ki tiar rele ka met ke jongi kinong ki pura banyele persha yuni COVID-19 tina ta daw tang first dose unum trikam unum yarab yangi 100% kin I mean shispa na ka shispa mo te dengla ai so second dose pada kumba prapol na ka shispa kat kum ki studies balap hapo na po CMC Velour la na po AIMS Delhi ru kila ong ba la da ngila ai uni abro artli ki dose jong Covishield baru Covaxin badan hapo India kamet ke jongi kala la banyale kumba prapo persen persya uni COVID-19 but hadu tam ya ka khandai persen bangin poi hospital mutada ngila yo abro artli kini ki COVID-19 ki tika COVID-19 ka chance ke jongi bangin la ban poi hospital muta kala aduna hadu khnai persen muta tang san persen ing la ban poi hospital tina kata daw ngimde ban ino tangka first dose but ngide ban pendep pura ya uniu second dose jong niu tika COVID-19 banyo ka Jingiada ka pura but ka ba scam kan kade kata doktor ti kalong ka ba sngo diaw pat ba don bun ki bri ki ba sngo ba chamba tang na kada ba ki covid cases ki las nang hiar nei menta ngim don kam shu ban shim ya kani katika tike e ka jing sngo jong phi ko mi doktor halor kata yang ngathrai kani tingam daran kam than ban batai mangaru namar ba phila yo ihi 8000 arpho hakum kani ka por hi ngila ya ka jillahi bat ka kari baro kawai kari India baro kawai ngila ya pli lut mo kum ong no la open ki cinema ki la open ki jaka Shanghai ki la open tingi ibede 8000 arfuwe tang January February kala awan ka second wave ti nak ta daw ngamdran kam batai bini athana marba philai ihi you have ngila kum ong nak tem phareng ngila from experience mo ngila ya ka jinglen shop jong new second wave ti nak ta daw ublei ula ai ngi kalat ba menta ngimdei shu bande bakala lani ngimde shu ban kensting nakata da watla ki cases jong uni COVID-19 hagani ka jilla bar hagari jong hi baro ka hi kala duna ngimde ban kensting ngide ban penkut ya ki ngide ban penkut bat ngide ban sedang ru namar babun ki brio kimpat sedang hi datang yu first dose ru so
kide ban pendep yaki ni first dose pendep yaki second dose but kam tam wat dangila dep yaki barat ligi doses ru ngimde ban kinsting but ban klet yaki tu ki 3Ws ngimi ong ma kilai tili ki W wat klet ban phong mas wat klet ban sat kiti but wat klet ban peni jingai iwe ne iwe kumba san mita tikitu mutalala pila de vaccinate ru barat ligi dos ru ngide ban bodi kitu but ngimde ban kinsting kata kata doktor dia ngasukwa ban clear piru pila ban batai halor ka Jingtreikam ban deng bhaya kamas mengi ibun ki brio menta kimju deng shu kamas ki pet kala mani ki brio ki berang deng mas kum ki brio babit ni te kumi doktor pila ban batai shai hadu kat nu ka jingdeng ya kamas ka ya dai ngi nau ni khunyang jingpang ti ngathrai kadi ko ma fi ba menta ngila klet ye ki jing hikai mo hau arjal ar phauti ngila sha hikai baro kumba ki por bang ngila school men shwa bang ide bandeng mas ngidang imi sabaru naklet kamas ngi habilit phai ndai mentang ile kensting kumcha ki yo ki hadru kila kensting gi brio ting ngila banyu ihi ba ya ka jing sapriang jung ni covid-19 ngila aktif ban ngila yo jing batai ba ka dei nahina kala air badlada fim denge kamas katnu ka jing suk jong ni knyang jing pang covid-19 manrung saki benta jong ka khmut ke jong fi bandrung cha benta jong kitor ke jong fi tika badeng ma siti kadi ba nisha kuman ong no kum ong haki hapo WHO ru kadi ka ba kham kong san banyu tika banyu tika covid-19 ru bat ka ba bala ban penyada yangi nau covid-19 kham palat banyu vaccine ru tilada don ki bri ki bam tre ban vaccinate ru henrei kamas ka jing sat kiti bat ka jing ya penjinga iwe kita lightly di badon kam tam bat ki bala dalap ru ba ki di baterai kam jin 100% ban penyada ya uni covid-19 ban sapriang ni iwe badai syong ni dengi ya syong arngut ru lada iwe deng mas iwe imdeng muta kumbah nyo hendrupo saka nyo 4% kadon ga jingiada bat lada ngia deng mas baru arngut kumba bat bangia jingai ni iwe 100% muta kalong kayada naka jing sapriang ni covid-19 ke kalong ka ba don kam si shahi ngi kalong ba don kam kabalong ka ba scam bat kalong ka tiar yale ka ba da janai bat ka ba don kam tam bangi deban bud wala ki cases kila hiar ru kini ngim deban klet yo ngi shem ka apot ka ju kumba ngi shem hau arjar arpuwe maka one din shop kaneka second wave kadi doktor lo kata dia kajingkli ka bapra ya phi kalong ba bale ya ki khna gi ba hapo khat pras nempat ampat la ban aya kanika tika bun ki start sayan ki ong ba ki khna bat ki temen ki long ki ba kham sha khata ba nau nu khnyang covid-19 nei namar ba ki khna apo kha prasan ki patla ban ai tika bat kum ki temen ki la no kamet bat ki don ki jingpang ki jing sitom ki comorbidities mo kamet ka pha jong ki ti haba kum ta pat umde ban ai lat ru ki khna ban yo lat ban shim yo nu tika tika baning ko ngini ben sungthu ba hagano ka kari bar hagano ka jingya sa mo kalong ka community ki khlung ki khun ki jongi ki ba kong santam tinak takadaw kini ki research ba kini ki jingwat bania ki experiments ki ba kini ki vaccines ki habya ding ba muta yakitu ngimpatla ban le ha ki khlung ke namar ba kilong ki ba khamtulot mo bani ki rang ba na tadaw ka jingwat bania bat ka jing research ki vaccines kala khamkloi hangi ki ba rang ba bar ki bala temen tinak tadaw kani ka jing ayu ni covid-19 haki khlung ka khamslem te wala ka taru ngi kermen namar ba shapo shari phareng kilas dang man ay yakini khna ki ba suppose nem hadu khat prasnem ti ka sarkar india ru kadang wat benia bat kadang pej benia yakini ki research bat yakini ki experiments ki bale hapo india hi khnang bang ila banyo ban sedang no yakini ki injection na ki benta ki khna ki ba hapo khat prasnem ti kumno ngathrai kanom slam hi bangin sedang no ban kumba ngiya yakini injection tika covid-19 bangiya choi ki ba haning 100 posnem nangta sau snem adu 100 po bat khat prasnem hadu sau snem ti kumtaru ngila ban ngi kermen ba
khat arsnem hadu khat prasnem in yo hishen yo ni ban kalat bangin ai no uni covid-19 ngidang kerban tika covid-19 ang kerman kata ti kam tam ha ka lawi jungi la shai ki nyo lang ka jingiada iki nong no new knyam jing pang ki khna dai ti doctor kani ka jingkli kalong my next question kan kalong shapang kini ki nong pang cancer mo ki basitam na ka bampong dai ti hatu ketika covid kala ni em ban ai ki yekini ki nong pang ki basitam na ka cancer ban banyadai ki nakani ka jingpang long coronavirus ladaki yo eka baro hi gi ngi baro hi ni ban ai uni covid tika covid-19 but khamta mi gini badan ha ka jingsitom ba ki commodities namar ba kuma fi iru man shwang ngi sa penslur bahaya kini ki bapang diabetes bagi bapang sini ti kumjuru ki bapang bampong bapang cancers kidan kam man shemi uni covid-19 but kalong safe ro henry yakini bade namar ba ka jingpam bampong ka jingpang cancer ngi yu hi ba bun ka pentrat met bahaya gi briumo kalong ka bajur ka jingsitom ka jongki ti ngidan kam ban ne check up ban ngidan kam ban kren bha ba ki doktor ki ba sumar yaki balada ka met ka jongki ka klan kila ban shemi uni covid-19 tika covid-19 balada subu gidan ha ka jingstom ka bajur pade ba met ru jongki ru kala trot lupa te bangin ai sunu inject pade ka nombahare ha ka to kapor te lada ki doktor ba sumar yaki ki bat ki examine benya balada kedan ka met jongki ka klan ha ka kapor kila ban shemi uni tika covid-19 kamdan jing mai ki hinde ka yada hi shibun hoi gidan namar ba kini ki nongpang cancers ru ki duna kan immunity tina kata daw makili ti ki ban shim ha kan uni tika covid-19 handrei ki ban shim na ka jing hadien ka jing examine ba ka jing eye clearance ne ka jing eye nongum no ka jing batai jongki doctors ki ba sumari ki kadai ti shwab ngin beteng biang doctor shakani ka program doctor speak ngin pai kin dia check ni ki jing pen pana Hey Kongdeng, where to? Seems like somewhere special. Yes, it's special. I am very proud to be a part of India's largest vaccination drive. Are you not worried? Why will I be? Instead, I should be worried if I'm not vaccinated. But people are saying so many things. People will always have something to say. Will it really protect me from COVID? Vaccination doesn't mean you are 100% COVID proof, but your immune system will be strong enough to fight even if you contract COVID-19 and it is not life-threatening. I heard it has severe side effects. There may be mild side effects like fever or chills or maybe headache, but that's normal. It will wear off on its own. But is it really safe? Of course, it is absolutely safe and backed up by medical professionals. Doctors, engineers, politicians, and many more are chosen from all sections of the society to be vaccinated. Kublai pi baro ni wan pai biang shakani ka program doctor speak but I Dr. Rappan Care Marwan ibadi junior specialist officer jong ka district medical and health officer jong West Khasi Hills Nongstan iba batai benya engi halor ka phang ka jingdan kam ban Tika ba ka Jingtreikam ba Jingiada naka ti Dr. Kublai shibun sa shisin plai shimentane ka program ka jingkli jong ai pi kalong mentaba ki kila Jingiada ki bangi hapde ban shim kya bha wala dangi la dep ban ai baro ardos jong ka covid vaccine ti kuma ngabar tai mane hi ba wala ngi la yo baro artli ki dose jong ni covid-19 ru la dagi brio ha ka ying jongi ki la yo lod ani ki school ha ki jakatre hendrei ngimde ban klet ya ki tu ki lightly ki w mo ki bangila pensapriang ha ki ni ki arsnem wat klet ban werma wat klet ban dengmas wat klet ban sakti but wat klet ban pini jingai we ni we kumba sanmita kumba line sanmita ti kumta ki tu hi tingi ban bat ngide ban dang bat hi ban bat tikena bat ban nang yai bud hadu banginda ongs banginda yo ikatu ko bangi ken mene ka herd immunity kata kamut ba lada 100% shispa na shispa hagani ka jela ka jongi hagari ka jongi kala yo immunity ka covid-19 tat hadu kata ka por ngide bet ban
dang deng igini ki mas but dang boot igini ki jing perking but ki jing yada ki ba daki be pat umde na lajno tika covid-19 Kalau ka basuk ban boot mo ka bala ban nyarap ingi ha ka jing em jing jing sha banyata. kade ka basuk ya ban ngiru ngila melen ngatrai baro what i khun jonga ba south nem ru ila nang bandeng mas but ila ong ba shwa bangan i office ba ila wan ai ka mas bangi mo tikum ngas ngosi ba de ban yu i ba kiriu rangba kiriu temen ki ba yaj shaki yau ki hat kim deng ki mas tingim de ban namangi hapar khadi ki khun ki kiti ki jongi hapar khadi ki riu temen mo ki me iet ki pa iet ki badan ha ki yeng ki jongi namar ka jingdeng jong ka mas yangi ki ba ya chrum seneng kham tam ba dei ban ya dai ki brio ki ba kham sitom lani ki ba da yo ka jing sitom kin sitom jur tingi de ban dang bot hi ngi de ban dang yai peteng ya ka jing perking ya ka jing le khot ya ka jing ya dai jongi ni covid-19 Kadi kata ba omar pimo doktor kidi ki rules ki basuk ban buat ki badan kam ban yada yang idai di doktor mentang ko ban kli pi kini ki jing kli ki ha kan ka program benta ka ba ar kan ka ba ha po shapangka jing Tika ha West Khasi Hills nei but kum i doktor badina nongstan ti pila shampang ba lor kata ti pila ban ya thu langengi kat kum ka jing sham jong pi halor ka jing Tika covid ya ki pat ba long lale kat kum ka jingla ba Jingtreikam jo ka health department ka dorbash nong kinong tre asha hakum ka nikapor ti kat no ka jing suk bat ka jing e ka ba pisham halor ka jing Tika ya ki pat ba ha West Khasi Hills ha ka jing sham jopi jingan ong shoye ka jing suk namal ba hapo West Khasi hi ngi i ya ka jing kiu jong niu jing Tika mo kadi ha ka to ko por bangila ba ka sarkar India bat ka sarkar Meghalaya hi kala pelaj pajba ya gini ki kena la ni ki brio ki ba khat plus nem hadu south nem ti ha ka to ko por ngi i ya jing kiu state ba ke jing kloi jing kini ki brio ban wan sim ya uni tika ti ka to ka por ka bangi i ga jing kiu bhai ni ki brio ban ai tika henrei sosi ban ong ba de ba hapo West Khasi Hills district hi bat hakpo ka jela ba ko hi ngidang bun ba ngidang ya le ngidang habia treshitom namar ba bun ki brio ki dang artatien bar ki dang buteng ya ke jing Tika mo namar ba kat kum ga state bar ko hi tang san 100% ki bala yo yau niu tika baningkong bat tang lai fulai percent na ka ha jela bar ko bala yo niu second dose ti kadang dei kampat kut kathma pat kampat kut ka jingele ka jongi ban yo tau 100% vaccination namar bun na ki brio na ki daw ki babun bat ki daw jingsha ki daw ki basuk ban pinshai hendrei na ka jing artatien ki jong ki kim pat wan ban sim yung niu tika kalau ka bas ngusi ya kata mo ka jing sham jong pin de ki wan chakmat baro gila ban rat ding khong ni ka jingpang dei ti phila ban batai halor ka Jingtreikam ban le RT-PCR test man la ka suppose ni ye ki tu ki brio ki bom tre ban Tika lada ki lech ki jakat tre jongki kat kum ka bala pen mi mo ka ajo ka sarkar phila ban batai lor kat kum ka jing kat kum ka guidelines ka bala ai namar ba mentabun hi ki brio khamtam hapo ka sorselong bat hagin ni ki po gebla khamsai mo syong no ki brio gebla khamsai kim tre hitrat ban sim yo ni tika covid-19 na ki daw ki babun ki baki bat scam ba kadika hok ka jongki bakim tre ban sim tina kata daw ka sarkar kamla su hi ban sule jubor henrei na benta ka jing songsuk ba ka jing singan jongki wei bede ki ba tre lang mat ki ba yele cha ying mani bat ki kin hab banle ko to RT-PCR test namar ba subu la ki don positive bede kinum wanra namar ba kitu feeding episode thu kitu gibla khampat yo tika kimdan ka Jingiada but kinda sitom ka jing la jongki ban pen saprang si brio ki khambun ban ya katuka je bani bana kitu ki brio ki bala yo tika tina kata daw kin hable be je katuka RT-PCR test mana ka sipos ngi namar katu ka dei na ka benta ka jing singan ba ka jing songsuk jong kitu ki brio ki batri lang mat ki kitu ki brio ki basa ha ki sinong ki jongki basa lang
namar ba kin hablej dukan kin hablej sini satai tilada ki yo uni COVID-19 ka jing sapriang jong ki kan nong kan jor kan umdei kum ki beriu ki bala yo uni tika COVID-19 kade doktor lo kata ni ti ka jingkli jong ai pin next pa kalong ba ki epat ki jing thot pat ki jing wat daw ki ba pp shit yo sngon upat ba ban persha halor ka jing ai tika nama kamde ka basuk ba ka sarkar na ba ka health department lai tre ka bala banai awareness mo inrei kidang bun kini ki brigi ba persha utika ti ke jing so tho jong pi halor kata ti kumbang ngilap hapo west khasi hi but hapo ka jela bra ko hi ba nado ki bor bangi ba wan unika ningkong du bun ki beri ki tieng bagi ong ba upang lani ki tieng kita ki side effects kumbala batai menia Hendai gitu kita datang ki long ki jingthut long ki ba malu mala kim dadi e haru kata ba bagi num sim utika bad budon ki biru ki bala sha penyalam bakla hakini ki khana hamsaya mo ki bala ami hapo kini ki social media nama ngilai I menta ba kini ka social media kala sapriang lu sabro wa sha nong kendong ru ke nakadau jong kitu ki jing sapriang jong ki khana hamsaya ki beriu kila asya alam bakla bat kila ngej no ya kitu ki long ki khana thok khana hamsaya mata kali khana thok ki kabam sisa kaba su bisu punmi na la air kabam da dei bala wat benia na ki start science te katuru ka dewi na kadaw but so si ba hakiti ki poru kadan ka hakiti ki por bala pli ki ni khar prasnem hado sausnem Kindiat por kadan ga jingduna hakini ki vaccines hapo ka jella ndei tang hapo site yohi kini ki lad ban ai vaccines kila mi biang kini ki kumthak ti por ngi haban nama ka to por ningkong ngi habuk ka slots online tiki don ki brio ki basem jingi namar finda khenye sanong kondong lete ki kimnang mo ban book ban ne whatsapp tiki nang lot baro hi ndei ban lej online ban book i katuka slot ban hablet katuka jaka ban ashim itu tika long ka jinjar ti hende ya kitu baro hi kumenta findalet phimdon kam subande kitu fisulet biha katuka jaka fisu sim itu tika ti baro hi ngila yelle ban pinsong thu ngila yelle ban pinsai ka jing artatien ke jongki hende ngi songsi kum ban ong ba dangdon hi ki brio ki ba ka along no ba shulong stubborn mo kaktin phareng long long satar baga jing long satlup baga jing ngej bi jing ki brio tina tada ko ka long ka bajenjar se saban pin sung thu nama kumba la ong bangi I haki ko bor hi bar bon ki la ya tho bangi di khasi ngi ujaj ben riu hi bang ngej bi bangej ki khana tang ki bare maja mo tina tada we bangila yo hi tu yo bad hi katu khana hamsaya ba ngila ngej hi katu kalong ka jenjar yangi ki hapo ka health department bar hapo ki district administration ban pinsung thu yaki ban yalame ki ban semi uni covid tika covid-19 kade kata bo ong mapini ngidon ka menyetre lang ba ki balang ba per ka dorbas nong ki asha ban wanra ka awareness ka ba biang mo ba su thu ka ba dei nei lem kum ta tang na ki kubor hamsaya ru kalong ka ba lam bakla shibun ka lam ka jingyap ru teng para gintre ni ban ai ni ka vaccine ti doktor ka ni ka jingkli jong ai pi next kalong ba ha ka jingtre jong pi hatu pi la ju shem mo ba ki bri ki ba yo jingsha khata ka ba jur bha but ka jingsha shitom ka ba jur bha ki tu ki ba la don pa ki jingstom hapo met ki wan ai ni em ka tika covid kadkum ga hadu mentana do bangi sedang uni bajing ai uni tika nadu Januari hapo kini ki nongtrei ka kot ka khia bat hapo ki frontline workers bat hadin kata hakini ki paj ba ro ngirang syam tang khat sangut ki bayo ye kini ki reactions ti kata ro kita ki khat sangut ki dei ki balong mail ki basio biong klik yo khamet ti namar ba kumong mene banga ngadi doktor tinga suthu ba dang khamet ngla di dawai ngla yuno ngong kham ting ngam dadon kam hi ban report banga yo reaction ti hendai gidan kini khasangut bede hapo ka district jongi ki yo itu reaction but kila ngila investigate ru baro ki dikimba mail dot ki ditang jing thamet ka di ka jing so khriat but ka jing don jing shit
but kim dadon hi kita gi bajur hadu kata-kata ban ong ba kin hab ban thia hospital tang na kada ba yo Tika COVID-19 watlah kita gi brio gi badon ya ka BP ru ki badon shini ru dan ra gi ba ong ban hab ban thia hospital ani yo kita ki side effects gi bajur mo kade kata long du ki don kum gini ki comorbidities du ki dang la hi ban wan ai tika sakmat ne kaya dah hi ki tai ti ngi yo sngo ba ka third wave pat kala jan wan pat kan khata jur bhai ki khna ki khlung ti bali ki khna pat amla ban ai tika menta phla de batai mene ne ti hatu ki dang le try li ki dawai menta banyo ai ki khna la sha hedin abut pan kumbang la ong mane ba ka jingwat bnia bat ka research kadang ya chakmat bat ngatrai kanum muslim chu hi bangin sedang no banyo ban ai tika ye kini ki khna ret namang ada batai baki khna ru kilong ki ba kerpang bat ki ba hakaliang ka kot ka khia kilong ki ba tlot bat gimlong man chu le kerki tina kata daw yaki ka jingwat bnia kadang ya chakmat bat kumbang le i hakini ki riparing bakila sedang man ai ti kumju ru hapo India hi ngin sayo shen yo ni u tika COVID-19 ban ai yaki khlong rit ki ba hapo khat plus nem kinyo lang baro ka jing sumar ka babiang dai ti doctor ngi i ba kan ka jing pang coronavirus ne klak ta bha ya ka kot ka khia jong ka jingmut jing par kha jing ne ka mental health ti phila ban ai ki jingmut ki ba bha ki ba ngila ban sumar yala di na ka jing shitom kum ka stress but anxiety ka bala ban jur bha na ka daw ka khlam na bun ki bri ki bala don lupa ka depression ka kumta mo ki kini jing pang ha ka jing mut jing par khal dia ki shaban sa kan ka khlam ki shaban sa ka jing duk ti bun ki suicide rate ru ki don hi ya kata wat langim ya kran kan ti komi doctor phila ban ai advice halor kata ti ningkong e ngi de ban sung thu ba kani ka jing pang ya ka jing mut jing par khat long ka mental health issues ka de ba man sho uni covid ru umdan batre ban kran ti khamtam hadin malawan uni covid ngiyo i bangi shem ba namal bangi i na hadin bawan uni COVID-19 kaladon ka lockdown kaladon ka jingkhang jong ki yaw ki hat kaladon ka jing perking ha ni kelek kawan ti bon hi ki brio bapli ki bala siong ma namangi dei ubrio di tau social animal kadai udi ubrio ba long ubrio hi utrang ya ka jing ya songlang ya jing ya kren ya ka jing ya khana mo bat ki brio ki ba paramarjan ani bagi ba trailang ti kumta hi nakadaw jong ka jing perking jong ka ni ka jing ya jing yeng ka jing khang shnong ka jing lockdown bat khamtam e ha ka jing ya ki brio ki ba yo uni COVID-19 ki ba hab song quarantine te ka jing kita kalong ka bajur ha liang jong ka ni ka jing mut perkhan ti kuma fi ong fi ba ki bon ki bala yo depression ani ka jing pang jing ngosi namar ba kumta ki mang ong ba ngimyo su banya khana ngimyo su banya shem ya kitu ki parlok ki jongi ki ba sa sakwi ki shnong ngimyo su banya kren su don bok ba menta ha parthei menta bangila yo ban le ki video calls ani ki phone call ukat ba mon ngila la ban phone hendre wala kataru ki bun bha ki brio ki bala sak ta jur bat ki don kum ong office ngosi ban ong ba kila kum sim no ya ka jing im la jong ma ti baro kita kidon bat ngilaya le ru ban yarap yaki na kaliang ka liang ka kot ka khiaro ngila hagibun kini ki district ke jong jela ya don utu helpline number utu covid-19 helpline number ngila don bagila ban phone umdei tang ya ka liang jong ka covid-19 ni ka jing pang le ni ka jing sem jong ki hende kila ban phone ru lada ki don gai ka jing pang ka jing mo jing perkhat lani ki sngosi lani ki sngo diaw kila ban phone bat ban now to helpline kila ban pinya so ki bat ki counselors ki bala up lupa ban pin tingen bat pin ya slok lang bat ki khna ma kinum kinyo ya ka jing sumar bat ka jing bat ya ka jing sumar ma na da jong ka jing pang jing mut jing perkhan kade kata doktor ti ka jingkli ka bakhat du jongai phi kalong ba habang la de panchi me ka covid tika ne kalong ni am ka badon kam yingi hadu kata minginang but pat ki an be ki kondon ka covid appropriate behavior phila ban stress yang halor kata namar kalong ka badon kam bhashi shaingi ti kum mangle kan mane hi bangi ibun ki brio ba
nadu ba pelaj ke sarkar bangila open up ma bagi ke sarkar kala pinjinsur yaki an bat pinjinsur yaki jing perking jong kini ki kendon covid-19 lagi protocols covid-19 ngi i babun ki brio kila kensting hendrei ngi diban sungthu ba lada ngim kwa ban one new third wave lada ngim kwa ba kanang len shop biang kani ka covid-19 haka jilla ka jongi bar haka ri bar ko hi ngi dei bandang bot ya ki kendon kumbala batai ya ka jing deng mas ya ka jing saj bhagi kiti ba ka jing penia jingai iwe ne iwe bat khamtam yauni u covid-19 namanga shukwa ban ong hang ni ba bon ki brio ki bala yo you to first dose ru kim kiarno ban chim yo second dose tinga kwa ban pensong thu yaki ba kuma ong mane kitu ki jing ye ngas ko ngin so thu ba hakatu hakpor ba fi chim yo first dose ki bon ki jing ye pi hab le jeng lan hapo ki jaka ai tika pin hab book you to slot online te kitu ki jing ye kim dan shu manta bon ki ni ki nong ai tika kila wan hadu haki snong jong ki kila wan haki dorbar hall kila wan wat mentangin sa sedang no namar kat kum ka jinglam lam linti jong i prime minister jong i badi jong i chief minister jong i ngin yele ban pin wan ra utu vaccine wat haying jong ki ro tie ngim dei ban kiar ngim dei ban i no tang hau first dose ngi dei ban pendap you second dose namar kat kum ya ka bamenta haka jilla bar ko hi ngidon hadu arlak life khundai hajar kibal ai first dose hande ki klam ai shu second dose te ngi ngakarpat yaki ba ki dei wala ki cases kala duna wala ngila sngo shngan wala ka yat ka yeng kala khampin jinsur ki kendon ngi dei bandang bot yakini bat ngi dei ban pendap khamtam uni vaccination te ka dei ka ba kong santam ba ngi dei ban pendap khamtam yaki bala dep you first dose ngi dei ban penkut you to second dose khnang ba kumba i prime minister katuka plan bang ong baga pre christmas 100% vaccination plan khnang bangin yo ya ka christmas ka basingan kani ka talang ka basingan ka jing ya muja no ka jing celebrate ka jongi ya kani ka christmas ba ya ki we ki jing ya khawai dawai hai yeng khnang bangin nong ki basingan te kumtang ngi dai bandang bot bar ngi dei ban pendap yakini ki covid vaccination ru watla ngila khamsingan menta Kublish bun doktor kadi bo batai mo phimo te shwa bangin penkut nya kana ka program ke ka message ko ban ai ki viewers jungi ki bapet nya ka program halor ka jingdon kam ban ai ka tika la da ni kwa ban kyar na ka jingwan jo ka third we film kumta dengi shakta ngila poi biang shaka lockdown nei te stang ka tika hi ka bala banya da yang te ke ka message ko ai shigi bri bapet nya ka program te kumangal ong manehi ba ublei ul ailad yangi yauni tika but ublei ul ailad ru yangi ba ngila yo kanika second wave bangila yo i bana ka jing kensting jongi hakini ki banai ki bakhadu jong arajar arpho kala one lin shop sa kanika second wave umdei tang ka jilla ka jongi hande ka ri barokawe bar ka parthai barokawe hi tina kata daw ngidei ban pethu but ngimdei ban ong ba bangi ong kum ketem haring ba we have to learn from experience mo ngidi ban pethu na kabala aja sakmat bangim dei ban le biang yang ni ke jing bakala arsin mo we should not commit this mistake again bangi dei ban kit khli longi bakit khli ngidei ban ladangim pat ai tika ngidei ban ai tu tika baningkong bat uba aru bat khamtam ladangi la ai tika ngidei ban penkut yu tu tika uba ar bat ladangi ladap ai tika bar artiliru ada ka perthai kala singan ru tat hadu ba gari bat ka jelahi baro ko we kala yo ya kanika 100% vaccination ka ba ong ba shispa na ka shispa jong baro ki brio ki bala yo bala deban ai vaccine kil ai vaccine tat hadu ta kapor ngim deban klet bandeng ka mas ngim deban klet ban sajti bat ngim deban klet ban pinya pinya jinga iwe na iwe ki ne ki dei ki ikhtiar la ni ki tiar yele tiar yapom ki bakong santam ke bangila ban job uni u covid-19 covid khat khandai ti tangkani hi ngide ban yeng scam hakani bat ngide ban
long ngide ben yarap ru ya ka kot ka ya ka yu jong ka ya ka jingle stom kot jong ki nong tre jong kot ka khia nama nadu ki asha nadu ki aganwadi nadu ki nong hikai nadu baro hing philai I ba umdei tang ki nong tre ka kot ka khia bala ya le yung yu ya ka ni ka thama covid mangi ong mo nadu baro war ubahe ubarit ru baro hing la ya le stom ti kum ki briu kum ki nong song snong jong ka jela ngim dei ban supun le no ya ka jing tre shitom jong ki bri jong ko khia bat ki jong ki bri ba tre sarkar bat ki ba la du thia du dem ban ya le ban wan ra yung new tika covid-19 wat hadu haying jong phiru tinga karpat bat nga ko ban penslur ya baro hi bangi de ban semi tika bat ngi ban but ya kitu ki kendon covid-19 ban yada te kubli shibun Dr. Malwen halor ka jing kran jong phi ba ka jing batai shai jong phi halor ka ni ka phang ka jing don kam ban aya ka tika de te parlok ka tuing la poi sha ka bakut cho ka ni ka program Doctor Speak men ta ka janmiet in sai shampat ya phi ha ko we ka por nga de daya kharwan lang ka ni ka de Dudarshan Kendra Shillong